ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Kakenhun jong kino hikai deficit kibala shong thai ka Meghalaya Retired Deficit Teachers Association kalapan pau ya jing sngo diau namarba watla kila syakri ya kam lapalat laipos nemru nrei ka sarkar kam ai pension lani ka baibam temen ya ki katba ki MLA pan ki syakri ya ki pai ba tang sansnem kila yo ya ka pension syirta ka jing im kani ka kanhon kino hikai hapo ka jing ilam jong ubabu idi nong siang kumu president kalapan pau ru ka jing sngokhia namarba ka sarkar kamsha ya kino hikai bagini shimenta ha ka sain perthai lani bakin yele election u MLA ka Mausanram constituency uba Olan Singh Sun ula pentip baulayakran bat u chief engineer katanat PWD ban pentikna baga jing pentrei ya ka surak intermediate na mauplang shawai loi kan yai bek habakran syakilat pathai kubor uba Olan ulayatu baya ka surak intermediate na mauplang shawai loi lamang kumba saupo praklor tengka bat kidon arngut ki contractor ki ba pentrei yagane ka surak bat bauladep batha ya ki contractor ban Kampenstead ya ki kam u MLA ka Menlim constituency uba Ronnie V Lingdo ulapan pau ke jing songkhia halor ke jing suki ban pentrei ya ka surak na sherpi shadauki bat kani kalawan ra jing ya ki pai ba khamtam haki thain operation long uba Roni ulaong baka dau jong ka jing slam ban pentrei ya ka surak kadai namar baki don ki khwan mentoi shimet ki bala bandai ki kenhon ki ba pentut ka sarkar pedeng kalapan krek mentaban itu bat penbenano ya ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences kum ka Institute of National Importance yakni lapentip do menteri ketanat ka koi ka khia ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandaviya hakashiti shaw menteri ketanat Animal Husbandry and Veterinary ka sarkar jilla uba AL Hek uba hek udawa nak sarkar pedeng ban kentiu kerdan ya ke Negrims kum ka All India Institute of Medical Sciences nrei ulaong bayamanta kimpatla nrei kidon ke jing perkhat ban penbenano kum ka Institute of National Importance ki he officer jong ka CCP Shillong hadin ke jing yo jing tip batikna baka don ke jing khai tu ya ka ksiar syaki jaka khaput kilapan up shrip ban yo ban ya ki breu ki badon kti hagani jing pen upshrip kila yo bat ya ka wei ka kali na ding paso ka bakit ya ki ksiar nakaliang ki officer ketanat customs jong ka Shillong kila yathu bakini ki ksiar ba yo kurup ki khia kumba 8,000 laispa laipuway point prapu ar gram bat ki shongdor hadu shiklor safu ar lak tengka ba kila yo kemno ya wei brio bat ka jing toket kadang ya shakhamat Hagawai par ko khubor ki customs haga khat sautarik mentau benai kala yo ban kurup ya sanpau teli ki runsun China ki bakhia khandai spa sanpau kilogram ki bala thmu ban khai to shakhapot arngut ki samla puli jong school ba Assam Don Bosco University ki lakhlat hashen bat wei pat usamla ulaman sau jur hadien baka thuk ka baki shong kala tanra ya ka wei ka trop kit mar hagawai ka jingking flyover ha Jorabat u Johnny Nongrum unong yakun mixed martial arts ba pau bha jonggane ke jalla ulala ban penlim tang hapo pra second yau Farid ubadai unong yakura na ke jalla Madhya Pradesh haka Euro Carnival kabala penlong daga WFC haka khatsan tarik unopra arjar arpulai Hamadan Kurkalang Ribhoi district ki pulen kidang tokit benia ya ki brio ki bawan rong kensan hayeng dorbar la ki don jingya dei ne em bat ki seng le no lani ki bor ki banabar ki badai ki nongshon jongari India ki pulet ki lapentip basangut ki basyakem ki dei ki bajuya kendu bha nakapor syakapor ban plan janai bha shwa bakin rong hayeng dorbar
ula letja wei na kinong yalam jongki ula phet krat sha Rajasthan marsinja ka tai jingja but ula thangru ya ka phone jong u khnang baki pulet kinom lap sabut ya ka jingdon kti jong u ka Haryana kan ai jing hikai pentebet ya ki shipho hajar ngot ki brieu jong kari bakin lek trai no sha Israel nakadao ka jingkerdo nong trai palat ka Israel ka sarkar kala da penbiang ya ki visa jong ki tai ki shipho hajar ngot Kidai ki nong tray ki ban lek tray ha ki kam ki barit kum ki mystery ding ki mystery shna yeng bat ki wei pat ki kam. Layakut bakatulop jong ki kan sedang hakador shilak laipu prahajar arspat laipsan dengka nalor ki wei pat ki jing mentoy ki bakinyo. Ka Israel ka khot nong tray na India hadin baki don kumba shilak ngut AA ki nong Palestine ki bem tray syo ban tray ha Israel. Menteri Rangbado Jongkari Narendra Modi unpli yakayau khai Maulanai lane ka Diamond Bourse ha surat ha ka khanyo tarik mentau benai. Kadai ga yo kabala tei ha ka jinglot kabal lai pusau hajar klor tengka. Kani ga yo kan penkela ya ka surat kum ka wei na ki yo ya khai Maulanai ka ba he tam ha ka perthai. Kadon ka jing he ka ba lai pusan point san pusau ekar. Kinong khai na kay shispa san pautuli ki ri ka perthai kinwan ha gane kayo kapadon kumba 1,000 san spa tuli ki office ha ki 1,000 mala kaseng kongres kalapan bana bahkan sedang no ya ka jinglum seniang online ya ka bala ai kerteng kum ka donate for dash nado ka khat pratari unok pra ka kongres kalakam ba house nem khat khandai spa arpo khat khandai spa arpo weiru u Mahatma Gandhi ulale yakani ka juk korukom ka bola khot kum ka Tilak Swaraj Fund kani kalong ru kum shibenta ban rakhi yak jingdap shispa laipu prasnem jong ka seng kongres kum tala kerpat yaki pait ba bagi no senyang hakadur jong ka iwei laipra lagadai shispa laipu pratengka Shihajar lai spa prapo tengka lani khat lai hajar praspa tengka kumta terter. President ka United States Joe Biden ula keren pensngutu yakinong Taiwan jong ka America ki badai ginong India halor ka jingtokit ka barang ya syakmat ya Nikhil Gupta balasya keno bau temu ban penyap ya nong yalam kisik ha US. Kisangut kinong Taiwan ha US kidai Ami Bera Shri Thanedar Raja Krishnamurti Pramila Jayapal bat RO Khana ki balapan pau ke jing snokmen namar bau president ai jing shai haki Nikhil Gupta ula syakno bau temu ban penyap yo nong yalam jogisik Gupar Wan Singh kajing toket kalong lau dai shisha na ubrio balapha da ka India kumbala keno kakenhun jongki bahayeng hasem jongki tu ki basyara bor hagi Hamas kabala tip kum ka Israeli Hostage and Missing Families Forum kalapan pau ka jing sngo diaw halor ka jing yap no jongki laingon ki bala syara bor namar baki sipai Israel ki lakum siat baklai ki ha Gaza wei na kilai ngot bayam udai nong tem jong ka wei ka kanhun tem balawan bani shimenta haga music festival haga por baki Hamas ki wan bani hartman ki pulit ka Pakistan kila kem yo wei breu nakadaw bau penyap ya ki khanarit bat upamdo eki kani ki jingja kadai ha Muzaffargarh ka bahaba po Punjab province ki pulit kilai tho ban laingot ki khana kala syara bor menshim tayo arngut naki ula da penyap bat la da bamdo bat wei pat ula lai im ki arngut ki khna ke bol bamdo ki dei ki pedang laisnem bat shisnem shiteng karta wei ubreu ula yap bat arfun reungut ki laman saw hadin ba wei ubreu ula pen bethai bom ha ka jaka long dorbar jong ka wei kishnong ha Ukraine ubreu ba pen bethai bom udai wei na ki nong yalam shnong ki pulit gidang tokit ban lap ya kadau balai bau tei nong yalam snong ula pen bethai bom ha ka jaka long dorbar ubreu ubana United States utmu ban penyap no yala ka jong ka lok namar ba ula isen ei palat ya ka jing so jing tar jong ka namar ka jing ban ka jing shitom nrei kila lap no ki bahiyeng hasam jong wala ka taru ula ong balada uyo ya kalat shu penyap no ya ka khnang bakan lait na ka so ka tar bat kan yapso unong Japan ula do yala ka yeng sa jong tang na kadaw
bau yakun ban peniap ya ga nyang kalau ula senret taki dawai peniap kenyang ban peniap ya ga nyang kalau henrei kala mi pen ban ga jing betai ke bajur bat yala dia pat ula mensau malu mala ka dawai ka bau peniap kenyang ka dei ka dawai ka ba kloi ba ban kemding namar ba ka dei ka dawai ka ba khlek lang bat ka kiat kakmi jong uwei khna ubadang henriu snem karta kala syarai penrem da ka ba set patok ya ka arpuai benai nakadaw bau kun jangka usiat ya ka wei gano hikai ha ka wei ka school ha Virginia kayeng bishar kala rai ban set pataw ya ka kami kum kadak baka habban shim ya ka jingit kli ya ka jingle jong kun utai khuna lawan ra da ka 9 jong ka kami ban siat ya ka no hikai bat ka no hikai kala man saujur bat ka habban thia hospital daki benai ka United States bat ka European Union kila ong baka Ukraine kan klem no lada kimla ban penpoi kloi ya gijing yarap kila ong balada kim don rengkat bat ka Ukraine hagani kapor ka Ukraine kan syarem haga Russia u president ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula lech sa US ban panjing yarap namar ba lada ka US ka sange ban yarap u yoi baka Ukraine kamla syu ban yakun Persia ya ka Russia Ujas kirat sing sidhu udai Punjabi ubadang don ha patok ha Canada nakadaw bo penyap ya khat reungut kin nong ilakai hoki haus nem arjar khat pra nrai menta ka don ka jingtmu ban wanra no yo u sha India u sidhu ulatan ra da ka trok jong u ya ka boss ka bakit ya kin nong ilakai hoki jong ka Humboldt Broncos Hockey Club but hagate ka por khan reungut kin nong ilakai kila yap bat khat lai ngut ki wei pat kila mansau ka Canada Border Services Agency kala ai jing manjur ban pha no ya u sha India ka Israel kala ai lat biang yaki trok bakin rung sha Gaza bakin penpoi yaki lat jing yarap sha ki priu ki badon kam ka Israel ka kular ban ai lat arspa tali ki trok ha ka shisngi nrei ki sipai jongka kin hap ban talasi shwa man la ka wei pa ka wei ka trok ka barung sha Gaza Kidon hado kumba lai point hinyo million ngut kiba yo ya jingpang flu ha United States. Lai pu prahajar ngut kidon hapo hospital but arhajar lai spa ngut kidei kibala yap nakadaw ka jingpang flu. Kani kalong kat kum ka jingkhen bala penmi daga Center for Disease Control and Prevention. Kito kilong kimat kublay.